Iwei heprit ila do lela ka jing em kat bai dang ele kai paiñkhana haplau yeng ha ka khatsan tere uno pra arajar puar ha ka por kumba khatai bejemen step kat kum ka jing lum jing tip la ong ba itei heprit ibadang snem karta bat iba shong basa hak snong Siejlieh nong ston West Castles district ila kum hap ha ka we ka thliew paiñkhana ka badang ti thamai bat ka bla dap da ka la ong ba ha ka jing shisha ki nong ti ek te ka thliew ki la tap ba da ki ten ban lat na ki jing man saw pan ban ha ka te ka step ha ba ki la lek biang ban beteng ban ti ek te ka thliew ki la liet no ki ten bat tap ek te ka thliew bat day ha ka por kat ba ki dang lek di sha shwa ban beteng ela ka kam kansan ki la yo jing tip bala jia ka te ka jing jia ba susi kat ba ki dang don ha ka dukan sha ha ka bai day ba ka te ka kam la pen tip no ba sha ki ba yeng bat kum ju ki no elam snong ki bala wan mar sha ka te ka jaka